bon bapi la wan hang ni ba ngisno ba kadon pang yung kaseng Congress bakan ay kublay ning kong shwa ye kitu kinong Krisyan kijungi bapi yu ingi klem na rem adu kata-kata imagine skilong very nominal ti kamo plang kendit kapoy kumtu ti kamoring keneng nirem tang khat transpatam ka Raja Baladu nirem tang khat kendai spatam ti ngisngo ba wat langi don ha ka opposition tu ka sarkar pat ki candidates jongka na ki de GDP ne ki NPP kila hap ya tray borba na marba ka Congress kala tray shitom ngila persyang sibon bangi mon lam ye ki issues ki padon kam hakmat ka pendri kajing kiu jong gador kamar gador hapok ki snong ki khao haka yau ka hat jongi kajing kiu jong ka petrol ka diesel kajing bam don kanu kajing UI jong kinu ki development projects kum ki surok ka pat ka khia nang ta ni UI ru ba ibon ki issues ki bang UI jong ki government employees kamtam nele ki bodon ha ka health sector ha ka education sector ngila persyang kat bala bangin man lam ni kini issue sakmat upat ba man pani ni persyang teduki ngila wan lam ukmat upat ba ya ka jingkat pak red to jongi berken mau ye ki kinong yalam jongi ki ba plat no shiteng samoy tim rangi UI ba ka results ka longkop to nida buram yaki nong Krisyan jong kasing Congress ki ba klem ki hapdeng jong kajing penshoy jong pisa ni UI ba pisa kala day ka way ka balawan berry shibon haka imlang ka sa alam ka jongi don ki baong bato hato kani ka result jong kani ka by election hapok state ka jongi kan INM ya kajing wan jinglong jingman jong ka sign pertay lo at ulay ngingi ong ye pi ngimla bangin juba kita ta namar ka result kalong kubdi hapdeng jong kita kijing ki bopon UI ba dang job hi ki candidate jong ki party ki bodon hang sarkar ti wala kataru ni ai kublay si shaye ki nong Krisyan rat ba jong ka party congress ki ba klem ki hapdeng kijing pershon ka bat nginget baka arulay haba kijing ya job jong ki candidates jong ki party ki bodon ka sarkar ki job tangkum tu amot ka jingele ka bagi tenat hau atula tingin shimni ki jingkeli jong hi ni krem kamtam ha tin hasi tamar antli ki ni election ki dei tam ha po sa is capitals tingi kwa pangin krem kerpang ya kita kinong Krisyan ki barat ba ki jong ni na is Casillas district